Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpe, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo ki kubor na ke jylla. Ha kasngi kabadap da ke jingsmosin bat ke Jingkyrmen, ki san pongut ki Riewtymmen bat prangun, ki badan Hapdeng ki Dkhotmet, ki la yo jingarap ba lingba ke program bala penlong da ke ALIMCO PMD ki Shillong. Haringkat ke Jingeh Trailang wat ke Ribohoi Area Welfare Association ha ke Shillong Laipo dengan Ribohoi District. Kitiar jingerap ki balasam ki kintop iki wheelchair dingdu hearing aid bat ki weki tiar ki bayarap ya ke Jingim man kasni jong ki badan Duna Dkhotmet. Hapo ke jingalam jong ke presiden ke rawa ke kong bala kintiu umba lala ban pinlong hiki assessment bat ke jingsam tiar bala kot palat rius pak ngut hakitan umling boy rimbong bat umsning. Minta ke jingtrei kalapoi shamau hati CNRD blong bat shen ansapin poi ru shajirang blong. Ha kani kesni ladon lang ru urang ba shnong galai po diengan ba James Jirwa ke kong Linda Makri ke bami kman na ke office UBDO umsning CNRD blong bat ba kinjo lang rangtong kumukong sang. Kabinta kabakta min CMA kalong hakapor ba uba steward tadu uberon jingduna hakikjan ulayo pliang ya ka motorable tricycle ka ba ay min CMA ban sok kalit kawan bat ban im ke jingim ka balai lui ka rawa kalapin pau bakandang beteng ban plelat ban wat ki jingaram na kabinta ki Riewtymmen bat Kiba Duna Dkhotmet kenang ban pinyo ya kum kini kitiar ki ba ay Jingkyrmen bat Jingim Thymmai hakipat ba ki badan kam Flashbone ya ka sentum ki alam ko numar ba ngalayo ya kan ka skill bike kenang ba kamsuk ya nga ba ngan yai jenis bike nam yo ban pendukam ni sok ya ka tentang rồi ta nang lei dah te menta bala yo kanepat dong la aram pise ta la susuk mah te ki ai de pia jingte Khasi jingte sungkai ta te pila ngok men ba ong menta kasni ko ba ya won ang ba nang nim step ha ai khadu antai ba ai ding ya na wa ni ani won ang ba nang ba nang yo la khadu dah menta mah na kalian karawa ni penpau ke jing seminggu ke bakrau ya ka lim ko ringkat ki staff jong ka PMDK Shillong ki badan hang ni ringkat bat ni but kene ke dekasni ke ba ni ai ke free distribution kam ya ki person with disability but kungju uru ya ki senior citizen jongi ki bahap hapo kene ka area mau hati but kumba saupu prangut kilayo ka jingarap ka bayade bat ka RBY scheme ke badai ru ka jingarap na ka benta ki senior citizen ki bala khamhe kata bala da unjuk posnan kata shidro but kumju ru ya ki adep ka bani ni khat ya ka scheme ka badai na ka benta ki person with disability badan ka jingarap ka Dkhotmet ke jongki kidan kumba prangut ni kilayo ka jingarap nimba ka ni ka scheme de ni ngej scam ba shibon ki beliau kadang dantang pun kini ki jingarap in dang ya dan ringkat hibat thi in dang wan ru shidishnon ki jongki bat ni ngej scam kini trailang namar kene kade ka we na kilap jingarap kaban yarap ya kamet ka phat ki jongki bakin laban im kupaju im te ni ai ka jing khublei ka bakar pang ya baro hi ki belayawan menta kasni ban shim ya kini kitiar ki ba kinyo ban penon kam ha ka jing im ka jongki bat ni ai khublei ya baro ki belaya dan benta na du urang ba shnong jong kani ka shnong lai phodingan kumju ru ya ki nong hikai jong kani ka school ki bela ai kani ka jaka ban nyo ban penong ya ka program ki khublei shibun khublei shi hajar mo
Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.